Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki patbak noyat nongyeng haga step sengiset jan ke shitrik urempang arajar pausan kilalap ya kuwe ke Metïap join Khunlung badang Shah hakuwe ni jaka jong Nongstoiñ ke badan marjan ber ke office district sports officer West Khasi Hills district kakung gejing thu pateng jong patba laong bahagian ke step kledan ki bru ki bayat lenti nazan gani jaka kila yo i be kikso kla patar ya kuwe ke plastik ke blasong ye Khunlung bad onda kini ki bru kla be ye kikso balit pet shashiliang ka surang kla kendet kumayu todong besen dan yo i pen ban ya ka met join Khunlung badang Shah baila khlat bad marmar kla pentip no shiki pulit shaga Nongstoiñ police station nakaliang jong ki pulen kila leben shimti no ya ka met jong Khunlung ba ben le ru ki jiran kam kat kum ka an berkat hadup la penmi ya kan ke khubor om shimpat shim la yo satya ya ka du jingtip ka benya halo kan ni ka jingja Kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei kiman ki bakongsan ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpuwai tarik urampang arajar arpusa baik ya ka program markman pat ki kertong